Kajing puli na kitab o Isaya kalenong nga baningkong kadkot ka basipaw kan riyo hadu arpo. Tos ngap ika katin utray pi ginok sensyar ka Sodom to sya skor ka jingkay ublay jungi pi ginong Gomora. Kisay ilade kipen khoj ilade weng no ika jing sneu ki kam jung pi nakamat jonga. Kay no ban le boman to hikay ban le bha to wad ika hok to weng ika jing sya ban ben to yada yu kun swet. To ya sait nakabanta kariu kan thay ale menta to ngin ya pen inia lang utrayu ong. Laki pap jang pi kisaw han kin sali kum kayor. Laki saw kerang kin salong kum unyu lang brod. Lada pilong kibakloy bat kibakongu pin sayo ba miu so jong ka kandau. Henry lada pipan bat pile haram en samai lut pon pi da ka white lam. Naba ka shentur utray hi kalakren. Kaktien jong utray. Kasama sanpo hau tau ba khoj kalenti ngan pen i ya ka jing pen em jong ublay. Ngam pen rem pi namar ki jing kenya jong pi ki jing kenya thang jong pi ki don shilanter khamat jonga. Ngan om shim shu shu ya ki masi kartong na sam jong pi lemne ki lang brod na ki kan hon jong pi. Hau tau ba khoj kalenti ngan pen i ya ka jing pen em jong ublay. Kumno pila ban spell ki hukum jonga ban keren syapang ka jutang jonga pi ki ba isi ya ka jing sneng pi ki ba kandat ya ka ktien jonga syadien jong pi. Hau tau ba khoj kalenti ngan pen i ya ka jing pen em jong ublay. Pile ya ka ni bat nga ngan syus ngap jar pi tharai bangalong kum ma pi ngapan rame pi ngabo ya ka jing keno akmat jong pi ka jing kenya ro ka ai burom ya nga bat hau tau uba kalenti jong u kalong ka bakhoj ngan pen i ya ka jing pen em ublay. Hau ta bakhoj kalenti ngan pen i ya ka jing pen em jong ublay. Kajing puli na gospel bakhoj kat kum Matthews kalenong ka baar pulay kadikot ka baningkong hadu bakadar. Ujisu lakren kumne ki paiba abat halaki sunran ki start ay ki parisi ki syong hakaket jong Moses kum jatu kongo batole kat ya kaba ki ong ye pi banle. Henry wat per to ki kam jengki naba ki alam Henry kimle ki kanton ki jingket ki bakia ki ba omla banken bat ki penket eki ha ki terpeng jong ki brio kat ba maki pat kim pen ki wat la isem priak ti bania tenrong lem ki le eki kam jong ki baro tang banyo i ki brio namar ki penya rela ki phila ket teri bat ki pen he ekir miang jan jong ki bat ki e eki jaka ki babahatam ha ki jing khawai bat eki jaka khamat ha ki senakong bat ya ka jing khublay ha ka jakayo bat ba en sha khot kino hikai ha ki brio Henry mapi wat kwa ben khot ipi no hikai naba pi don tang we no hikai bat pi barok khot pi along shipara bat wat khot kpaya no yeno ha ka perthai naba pi don tang we kpa ubadon ha beneng lemne wat sha ben khot ipi nong yelam nama pi don tang we nong yelam ukres bakrau tam na pi unlong usakri jong pi jar wa pen krau ilade en penrit madia wa penrit ilade en pen krau ka gospel jong utrai.